Kublai P Baro. Ni pediang sengobah yang P Shasi Sin Pat Chakan ni ke program ke jongi ke bangi called the Straight Talks ke program ke bangi kren bangi thirjing mud halor ke mat ke pair ke kata ke imlang ke salang ke jongi. Padahal ni ke episode bermentang ke sengi ni kren halor ke mat ke bayi day ke kelam COVID-19 bat ke jing syak ta jong ke jela ke liang ke yok kot. Ti hakan ni ke program ni kren ru halor kumno bangi la ban clear biang ya ke yok kot jong ke jela. Daga jingwan jong ni jing pang coronavirus kerukom im jongki breu kala kalashibun hagaba ka lek kawan ka tre ka kta ka khana ka jingkran ka jingkhana ka long kamlong shu ko manchwa mentala jan ar bnai kinthi ki yo ki hat ki dukan ki karkhana bat ki school kumta teter kila sha khang khrdeb lut nakadaw jong ka jingshap tiang yo bapur uniu khnyang jingpang badai na kini ki daw ba ka yo ka jong ka jella bat ka rihi baro ka wai kala duna shabapalat habayanu jor ba ki sinambla lek Dang shan Menteri rang baga jela Konrad ke sangma wilayah hu baga jingyo jong ke jela ha mentau snem kala duna ba habayanu jor bar usnem arajar khat khandai. Haubna ya yong jong usnem balalek ka jingyo ka long aspa nyo point Henry we klor tingka Henry mentapat ka jinglum ki khajna ba pher ka mi tang nyo punrio point sau not klor tingka. Kibisyak tak jor hakani kelam COVID-19 bat kani ke lockdown kidi ki brio ki besa ki cakan nong kendong na kedaw jong ke jingbom biang ki kor ki bor bat ki lat kelenti ban kentiu ya ka yo kot ke jongki nalo ka jingru spa jong ka mariang bat ka jing sbo jong ka kendo Henry ngi shem ba rukom rap ka rukom riang haki cakan nong kendong kadang sa dien habayunu jor baki wei paki jela haki wei paki jela kum ka jela West Bengal Andhra Pradesh Arunachal Pradesh Punjab Orissa Gujarat ter ngiu i bakarep karyang ka no senyang shibun nagbenta syaga yo akot jong ka jela hi baro ka wei Henry hamiglaya ngi shanya tengah kamti doyong lani ki wei pat ki marpo khendo bat naki dukan dikya Kapol kala day ngi bangin pai kmat syaga spa baga mariang kala thesh lai ngi ban pindan kam hok ya ka nadangi kwa ban la nakini ki kinjri bete ya ka jilla bai ka imlang ka salang ko makini ki por ke bamenta kalong ka panan kami ka sarkar banan ra ki lat kilenti ki betikna ki bayaine bagi bathemai ban kintiu ya ka yo kot ha ki jaka nong kendong lani ka rural economy Hatu ka jela ka la ni e man clear ya ka yo kot hadien ka jing weng ya ka ni ka jing khang shnong lani ka lockdown Ki eki la klenti ki ba ngila ban shim ban pintik na bagi tu ki basakta ha kini ke lockdown ki la biang binyang ki jong jan ha kini ke program nya le ban jubab ya kini ki jing kili ki baktik jing mut yo babun balang but Henry Ashwa kini ngi khmi shak dia dia kini ke video ke balingkat Hadin ka jing pli ya ka lockdown Ha kano kerukom ngins dang biang ya ka trei ka kata bat ya ka yo ka kot ha ki jaka nong kendong ka yo ka hat bat ka yo ka kot ha ki jaka nong kendong ka long ka spa ka bakraw shisha ka badan ha ka jala megalaya ka jongi ka bangi kum ki kun jong ka ngi ya matla baro shikata nado ka jinglong ka soin benang Kabade hap shisha bat kata ke Copen's climate ke por slap ke por shit ke por ait ke por kriat ke por penggan kilong katkum kisau ayam ki balong biang bat ke bala ban penbiang ya ki jing don kam jong ki jing thum jing tep Henry kalong ke ai ke ba pen perkat bat pen puson yangi haba ngi ya persyang ya ka jela jongi bat ki wai pat ki jela kum ka Gujarat Andhra Pradesh Karnataka West Bengal bat ki wai ki batoriap bat treshitam ban penhe ya ka rep karyang bat ban la ban yeng hala ki jong ki jat kat ba ka jela la jong pat ya pelet jingmut tang hak ka di dawyong bat ka wine store balai ba om ya pat ya ku nuksa jong ka jela Assam kabadai ka para marjan ka jela jongi nalor ba kalong ka jela ka ba he kala ban pendap ya ka bam kedi ya ki khon jongka kadang la ro wat ban psa wat ya ki bai ja ayu ya ka jela jongi hado menta ngi dang hap shanya na ki bai ya ki marba mardi menta kalong ka ai ka jingja omdon ba boss new ne boy perkat ka lockdown kapa penmi shibon ke jingkeli bat habalong ke jingtenjo ya barok ngiyok kerhai na ke mariang jongi
hato ngile ayu ya kine kijing korko kajing pomsoit new bat kain kor ya kijing mi na ki thai nong kendong ka penlong ya ka jela jongi bakan hap shanya ya ki marbam bawan nabar jela kapor kakot yangi menta ban pusan bat kendit benrio ban wanra ya kajing kala Shapang ka yok kakot ayu bat kumno ngin le hadin ka lockdown to ngin sngap menta shapang kane Ibidang sobabi ang pi siya kanig program ka jongi bat kung banju pen kan mo yu pi barok mental singinya kren halor kajing sya kta ka yok ko ka jela miklayan na ka daw jong kajing sa priang kajing pang COVID-19. Paragan kami ya kren mental singi bat nga dan ringkat nga i Dr. Benjamin Lingdo i belong i professor ke Department of Tourism and Hotel Management jaga school bat Nehu but i Dr. Veronica Pala i belong i professor ke Department of Economics jong school bat Nehu but ngi dan ru bat ngi i ba RJ Lingdo i belong Menteri Berim ke tenat ki kampo yang ke Sarkar Miglaya. Tingi piang sungu bayi pi shikani ka program ke jongi but ngi pagi sungu i ka jingla ka jong pin ban dia dan menta bat ngi kani ka pop nya kran halon ka mat badan kam. Ti ka jing kali baning kong ka jonga ka long ba ngi kwa ban yo i hadu kat no ba kani ka yo kot haki jakan nong kendong leni ka rural economy ka no senyang sha ka yo kot jong ka jelahi brokawai Dr. Benjamin. Hi Ivan kalong kum dia narangi pe ya New Zealand bala no arajar ka kandai ka state GDP dan ka state gross domestic product kadai kayo ka kot yang state jungi kalong kumba laifu ar hajar crore laifu ar hajar crore henry ka jingno senyang pat jong kinong kendong lan ka rural economy to the overall economy jong ka state ka jungi kalong kumba laifu percent kani as per the data which is kawadan ba sarkar ka jungi laifu percent jong ka laifu ar hajar crore kawan kumba khandai hajar henruspa crore tilar fi pej ya ka jingno senyang jong kinong kendong syaka yo ka jong ka state hi borok ko wei kalong komba ngila bon khandai hajar henruspa crore ka bolong tang laifu percent ti hangni ngila bon i ba ni kong ka jing kot jong ka state ka jungi kadang duna palan laifu ar hajar crore bar ka jingno senyang jong kinong kendong ru kaduna hadu kata but kawai ka bangi di mensuthu halor kini ki figures kini ki jingkhen ka bangi krementa kolong ba 2/3 are na ki language jong ki workforce jong ka state jongi ki balong employed in agriculture and allied agricultural activities ki nong rep ki ba le ki jingtrei ki ba pher the and picture yakani 2/3 jong workforce ki don hapo agriculture and kata roughly it comes to around 20 lakh people in the rural economy henry ka contribution pat kadi tang khandai hajar ruspa crore ka ba mod ba la dangi page in a akarukom ka ba kham yar ka ba kham bnya ka ba mod ba bun nakini ki brie ki badan hakinong kandong ki jongi ki brie ki ba sa below the poverty line namar ba ka jing yo nang dia ka duna henry ki bri ki belong involve hakani ki activity ki bon ba tila dangi add 2 and 2 together ngi combine ki figures ngi su thu ba ka ki bri ki sa below the poverty line ki bon hadu kata but the statistics ki badan bat ka state government ki jongi ka ong ba almost 40 to 45% of the people in the state households in terms of households in the state ki long ita ki households ki belong below the poverty line. Of course ngila ban debate halor kan ni namar ba ngi don different poverty lines tama in general hingi chu thu ba bon gi bri ki ba em ka bang ong hakaktin parang in distress kamut ki em hakajing shitom but kani kajing shitom ko jonggi kam dei etang hakayo ko kon yo pi ong ka di tang kaliang ka pisa kayo ko kon henry ka deiru hakaliang ngi ong ka multi dimensional poverty menta ka dei kumta film shitom tang hakadiang ka yo ko kon shitom ru in terms of health ka koi ka khia fishitom in terms of education ki khon ki jong phi ka puli puthi ki khon ki jong phi but ki be but ki aspects ki be dei but ka rukom em jongi ki brio ti kita ki figures ki bang ngi ban su thu ngi ban sim kulum lang ki khanam bangin su thu hangnu ngi yang kum ka state borok ko wei but hangnu ka state ka yang hakaliang jong ka contribution jong
kini ki dong ke rural economy to the overall economy of the state. So kini ki figures 32,000 crores kepada ke state GDP of last year, and the contribution of the rural economy to this is 30%, around 9,600 crores, and 2/3 of the workforce is in agriculture, which comes to around 20 lakh people. They are dependent on agriculture. This will give you a broader picture of Heng Ilong, but kumno kini ki rural economies kilong very important for us. Hendai kumno ki contribute, but in what status kilong menta? Most of them, almost half, they are below the poverty line. Dr. Veronica kumba iba Dr. Ben Ilong ba 2/3 of the workforce ki don hapo ka kamra pemriang mo, but hendai ka jingno senyang ka jongki pada sya ka GDP sya gross domestic yu jongki pada kalong dunab ha ti ka daw ko pelong ya ka yok ka na ki cha kan kondong bakan dunah hadu kat ni ka wei ka long ba ka dor ba kinong rep ki yo na ka benta ki mar jongki kalong ka baduna hadu kata fi te mangi kinong thiet kinong bam ki consumers ngi siu ka dor ka ba he ba ngi thiet u so sao henru phau tengka kilo ngi thiet u kubi sao phau tengka kilo kat ba kinong rap ba di ki yo kat no nyoi kata ka dei ka jing ka ba kinong rap ki kendo ban pen ya yo ya ki mar jongki na kata ka daw ki ba bun hi kini ki samla ki khna ki ba menta kim kwa shu ban rap pi kinong rap balai ki rap mo kadai bakim don lat shu da kum wei te henrai kitu ki beriu ki badon lat da kum wei kim tre shu ban rap te kan ni kan pen poy yang ha ga jing habangi pet ku menta ka ki por ka ka mar ka bangi don kam tam kadai ka mar bam ki ki jing bam jing di ngimi ban lai thie jing thie tang ye ki jing bam jing di kata ka dei ka ba don kam tam ka kan ni ka klam ka ayangi ka ne ka lat bangin puson bangin la kumno ban sedang ban yang halaki jong ki kizat bangin pen im ya ka ne ka rap ka riang ha ka jela jongi bangin perkhat na ka benda ki nong rap ting ngitip hi ba ka jinglong jingban jong sen beneng ka jelami glaya ka biang ban thung gi mar ba ma di kum ki jhor ki chap ai hin raya do mentangi iba ka jela kadang duna kalani kadang sadin ba ba yunu jor bat ki we pa ki jela hakari jungi kuma pi ong menta ki kum yu khaw ya u khaw ku ba ka do khangi dang hap thin ngi dang hap shanian ki jela ki na shabar kan ti kum ki ki lat ki lenti ba pi la ban ai jingmut hakani ka mi menta ho long kata ka bakongsan ka long bangin ai jing yarap bangin kershan yi kinong rap ha ka rukom ban penyayo te nda ki la yo ka dor ka ba im mo na ka benta ka tu ka mar jongki tikin penmi khambun kan kin penmi khambun te kum ka nuksa mo kum uni u khaw sa ha jan the hills u khaw sa udai u babha ubabang baharu henry kador kadai arphun riu tengkas kilo fi arphun riu henry uni ukau pat bengi bamo uni ukau bali ubawan na shabar udai hado katno lai phupra tengka saupo tengka lai po tengka ndai ra long ngim ken dor ke ki mar ki jungi nang ni ukau ubabha kijing bam khasi kini kijing mi kijing thong kijing tap ngiawat ba ndangi le shayo o ka jor khasi kinong di sim kong ka jor khasi mo ngisu bang ban thiet henry ka dor pat ka baret fi ngim khen dor te ngi dai ban bu ya kan ni ka minimum support price ya kinong rap fi ngi dai ban pentri kam ya kata haga jela jungi ba kinong rap ki dai ban yo ka dor ka ba im kenang ba kini ki khon samla jungi fi ka jing yo kam yo jam ka duna shakiwe ki liang mentalai kandang khambun ga jing ha ga liang ga jing yo kam yo jam te lada kini ki khon samla ki balanang la start mo kin sedang ban pai shagarap karyang bat kin trei kam bat ka jing nang jing start bat ka training fi te nadu ka kom rap hadu ka kom penyayo bat hadu ka kom ban store ban pene pensa ya kitu ki mar nang ta ka value addition ru dei ban don fi ki start up ngila ban sedang ha ka liang jong ka ni ban ai ka value addition ya ki mar rap
te lada bat ke jing nang jing start bat ke modern technology ngin sedang ban wanra ha kan ni ke kamrep kamriang te kan sedang ban kiim kan ke kamrep kamriang bat ke jela cungi kan sedang ban jam syakata ke jing la ban bezaya lade ha kan ni kaliang te Dr. Benjamin Kumba i Dr. Veronica Menela ong ba kini ki mar ki bangi yo na ka jela ki jongi ki chhor ki chep ki dia ga dor ka ba kum ta usa sa kum ong mene reporting ka hendrai ka don ki liang ba de ha ka ba ki don ki middleman mo wala ki thiet na ki nong rep directly ki thiet kum ba kin thiet lai phon ka hendrai kin dia pa yon reporting ka ti kum kita ki e kum nu ngila ban yo i lang nang bangin la ban pendap kita ki jaka ba yu mo kum bi ong bangin ngin thiet ba directly na ki nong rep kan fi kong ai ban ka long kum di middleman am ngani thu ipi mdei tang hapo agriculture everywhere haboro akiliang middleman is a paradox kamot lada ki donru umlong lada kim donru umlong it's a kalong sort of a conflict ya namar ba uni ubri budan hapdeng yawangi khot middleman ini kan chpangarap karyang agriculture namanya kan chpangata fi don ki bri ki ba pej bat ki ong ba uni ubri lani kini ki firms ki balak benda ki middle firms kini ki shim a major share lani ka bha ka babon ya ka e ka ba de ban yo kini ki nong rep u shim no uni u yo benefit uni hende ki yo tang khandit ko bang doktor parliamentan mo te ki don ki bri ki ba pej ong uni middleman te u bomlong uni ngi de ban weng ni hende it's a paradox namar bangan ni thu ipi lada don pat uni middleman ru mla penya yo fi mla penya yo hende klet choi ka jing penya yo baki markin poisho yo ru sitom no nai pat ong baki la poi yo pang bakin poisho yo ru sitom ne na kata daw la fikli yang at a personal level middleman ubhane usni nga tangan ong it's a paradox ka ka shong ha ka ru compete ku jong ibo uni middleman utrikam kum do to let's take kumbaki bun ki briki ong ba middle people they are bad kini ki middleman ki long ki basnian ma ki shim no ka bha ka bedai hok jung kini ki nong rep ki bertrei sitom si sanam ta ka jing ki agricultural produce ki jong ki ting ong tong in weng no yu niam mo ti hang ni pat kan don ka vacuum fi kan don ka vacuum kum nu pat poi shande la da don shu uni kadai kum ha kan di ka vacuum ba ngidon kami ka governance ka babiang fi ka long kum di piong middleman busnio I agree middleman busnio to weng do then dala weng pat ko don ka vacuum in le kum do dala piong busnio pi weng do then there's a vacuum we have to fill that vacuum can so there has to be some sort of governance kum do ben fill up that vacuum ngidon gini ki agencies ki jongi ki government agencies ki jongi ki agricultural agencies ki jongi jong sarkar so we can ngila ban pendon kam yaki khnang ba kila ban rap kumnu ban wan ra ikni ki produce napo nang the napo ka jaka ba ki rap shani shepa yo kani ka networking ka marketing kolong very very important ngimlong shu te ban shu ong bai bu middleman ulong basniu teng la da umdon unieru gitu gi jingmi baro khai kin pu lot sto mo teng ngi haban per khat ba ya kan dia da phi ong ngin wengi ki middleman to let's try to do that mo tam ha ba phi wengi kini suki pat phi ban don da ka we pat ka mechanism da ka we ka networking da ka we ka marketing mechanism ha ka ba kini ki bri pat kin om yap ken and ngan ongi phi ka we la the middle person he udi private person and a private firm union ben be ni kinong rep ya kata te it's an open secret baro kha ni tep ya kata here imagine la da uni ubri wona hapdeng umdei from a private firm or he is not a private person right it's some government agency governance we look to the ni pe ek sarkar bagan ai ka governance ka babiang and kini ki agencies jung ka sarkar kinya ram on pen market and network dei tat anda ngila man le kumta ba kini kinong rap ki jungi ken yo ek dor ka bagi dei hok ban yo dang menshim tayo suppose ngi nga tharai kadon ko we can news story ha ka we ni ki newspapers ha ni ka jalla ka jungi ka ba tho ba in detail ba kumlo ba menta ha ba kadon ka ni ka udon uni uknyang jing pang covid-19 ban baro khoi la khang lut kum ni ba ki nong rep mo kim yo e ka dor kum bang doctor pala on top of that ke ek baro khoi ya ka ba kila pen mi te umla ban pen poi yo te di no siteng dor nang bom yo e ka dor dia sa siteng dor babon na kata umla hi ban di nomor umdon yo bread no iki
fi hangta kan kawan ka governance for networking and marketing mo te lada governance for networking and marketing the middle person will always be important mo te that's why it's a paradox te ya ini this is not ini imde bangila ban solve mentate in the short run ini ide ya ka bangi don kan plan bha chate chakmat so future ya ini solution ginum yo mentah haki shisnam asnam kala ban sim lai san yo baby post nemru nama ban plan bha ya kan ni kuma chu I if some very small examples kan in some of the top economies that they even compare ki top economies with Jela Meghalaya nama mielong hibar compare dengan chu tang handed kini ki top economies of the world balai ki le bha in terms of agriculture nama ba kan ka mechanism kan ka networking for marketing of produce from the farmers to the market kalong well established ni ong ka value chain kumnu ki ya ki mar ki matate in the market kalong very well established okay and ki unong rap uyo ka dor ka ba udi ban yo kan ka value chain agricultural value chain ka bangi kren ha po ka jalna ka jongi yim pat la ban don ngam ong bang nyim don ngi don tamadang don ba bon ki ka bangi don kam ban le mo ki don ki ba le singim dum long when discuss hang ne regarding middleman and ja ayu hayo do tamad the point is it's a paradox that if ong ba umlong uning don kam ban weng we have to plan this very very carefully governance nama otherwise there'll be a vacuum vacuum is even more dangerous than a middleman mo ko to ka jing thali kalau mo kham sni ko to ban tu middleman gide ban avoid ban don the vacuum kai so it's a tricky question of fi kong aiban and a solution for this is actually long term kan ka bangi dan kam ban plan bhaban pai bhai kan and value chain agricultural value chain hang ne it plays a very important role okay tingin ngin tangin ngap ika ba iba ajiling do idon ong halor kan ikaman It is true that Meghalaya has a suitable physical climate for agriculture and livestock farming. But unfortunately, it just ends there. The land holdings of the farmers are small and they have not been able to federate themselves to gain advantage of the economies of scale. And so, their production costs are not viable when compared to farmers from the rest of the country. The landed costs of rice, vegetables, meat, and fish coming from outside the state is far lower than the cost of production locally. So, it is always cheaper for consumers to buy products from the market rather than to buy it from producers who are producing locally. However, having said that, in today's context, our farmers can go in for organic farming and find themselves niche markets to cater to. Tinglayo song tu iba arjing do iban halor kanika mat kabong organic farming mo kabangila ban bagi nongrap hi ki la ban penmi ki ma ki mata ki jongki ki chur ki chap ki jongki hala ki jala la jong tinga ko ban twa jingmut na ki panelist ki jongi halor kani kamat ka ta ka organic farming ba Benjamin organic farming kalong ka rukom rep ka rukom riang hakaba ngi pendon kam yakini ki ya ka rukom rep rukom riam hakaba ngi ngimda pendon kam yakini ki ongkom do yakin ki dawai ki dashin ya bang yang fertilizers ngimda pendon kam yakin dia Henry ngi le ka rep ka yang ka farming ka agriculture ka jung hata ka rukom bangi pendon kam yakin ki sebuah ki dawai ki sebuah ki belong organic hayang hasem untuk ngi ki don ki bay thong sentiu ki kampusin ki pendon kam ki sebuah ki belong organic ki pendon kam dawai the organic farming is very good organic farming ka bharu kata organic farming is very important balada long ka bala hi Meghalaya as a whole we demand focus on organic farming straight away ong bai kum ta kan kut no tang kata hi Henry organic farming par ka don la ka jong ki jing ko boy ong iba RG mentan yong ba fi the ka ki land holdings ki jongi fi ki red bha
and ka Meghalaya State Development Report 2008-2009 idon ibe paragraph ibe sutanat bha ka tho to ka report ki ong ba ka problem with agriculture hapo state ka jungi ka shulong ba the cost of producing ka he hado kata nang tapat ki rukom pendon kam jungi yakini ki kor ki rukom le agriculture ki jungi ru kimpat long modernize hado kata nang ta ki land holdings ki berit nang tapat ngi le agriculture ka de ka rukom jungi ukhasi bahaba ngi rep ngi riang ngi perkhat be tang ban long subsistence te tang ban biang ngi la di ban ba mi la di ngi perkhat beyond that bangin le bangin penbi khambun khana bangin la ban de shayo ngin yo profits ban ngi la ban m out of that mo kata ka de ka culture ka rukom perkhat ka rukom naru mencha subsistence te the problem pat kani pat kalong ba ngimla ban pendap penbiang ya ka demand ka badan hapo yo organic farming is very good very healthy tang ba shi tom ba ban pendap penbiang ya ka demand ka badan hapo yo tat anda pius gini ki dawai ki babon khang ba gini ki jhur ki chep ki jong phi kin he kham kloi kin mi kham kloi ki la ban market ki khambon organic inorganic khamlong healthy organic banu inorganic tamba hapo yo monta da philai bon gitu ki mar mata ki dei bro inorganic ban gila ban su thu ek tan mar ka demand ka long kumta tina only through organic ngim la ban pendap ya kan ni ka jinon kam ka jongi but habang yuang ye ko organic farming just few states support India. Sikkim is one very good example hagaba ki la ala ban le ye ko organic farming hindai kindly note one thing about Sikkim kadika state ka khamred Sikkim kadika jaka hawa ka population as compared to us ka khamred and namar ba kila le khamin shwa ka khamsuk iki to take it forward te mangi pan mong bangim jule organic farming min shwa te hapor bangile tingile organic hite kini ki dawai ki fertilizer ki dangwan dang shin tem pata slam me tama ka shulong ba you cannot meet the demands which is there in the market kai hangta imi problem kandet na ta ka daw ki mi kini ki dawai da shin but kini ki rukam le agriculture ka jongi ka bangi ui hagri ki por ki mamenta and she tu ipi tamas pun kot ini about organic farming ba fi ong fi kan isien kadon ka wi ka jing yakran ban kitu ki nong rap ka tu ka ni shaki ki lum shikini shane ai dawai mo tentala ai dawai kum tu ban pen he ban pen pulung wi kitu ki jing mi ki jong ki kili ka ba ngakili ki ngong ba phi ai dawai kum ni te mo ki pa bam pat te long kala mak ta ya ka met ka jong ki ka koi ka khya ka jong ki ka answer ka long very simple and they are right in their own way kalong very simple and yan ki kadai ka jing ong jong ki ru ta tang game ai dawai kum ni ukhnyam on bam dot bat haba ki yam te mangi ru ngi tingi hap ai hi mulu malak nang bang ngin yo jakpo hindai phi ong yanga ba wanum ai dawai u de yap uni la shai nga yap jakpo manga manu ban yaram yanga makiru ki fi agriculture po state ki jungi fikran organic inorganic we are in a sort of a fixed state so nga mut ban pen long confuse ki nong ngap mo ha mga kren kumni hiri nga pen I ya ka dur ha ka ba kumnir umlong mo henry ula organic kan tama kumtur kumnir umlong tinggi don kam one into some middle ground and to do that again we need a lot of planning for that ngam ong bang don planning ngam ong bang ngimla ban le ngila le kibun ki jaka ha bang ngila le ya kata tamang don kam ban le khamha balada ka long shisha ka bala te 100% of agriculture in Meghalaya te de ban long organic kan te Dr. Pala ba ban ilo ong ba kani ko organic farming karukom rap daga papanun kam ba ka sebuah mo natural kelas dang lo menshwabat adu mentaru ka sarkar jelak lai le hi ban penang pen slur shu ki nong rap bakin le organic farming hadu kat no snam ngila ban kan shim yangi bangin poi hadu kata kerdan kum bagadan ka sikem menta kata ke jingkeli te ban jubab direct te ke bae ban ong ban estimate ken hadu kat no ka por ngin la namar ba fi organic farming na do menshwa ki por kalong organic farming hi namar menshwa kumba ong I ba ben ka kini ki sbo da ki dawai kim padon hi menshwa Rai menshwa ndai ka perthai kadang kham khoi ka mariang kadang kham khoi fi ki bun kini ki khanyang ki kim da don kan hadu kata te henrai
penshule organic farming tang nagaliang jong ka sbo nga thrai kamlong ngam da dei ka expert mo na ka ta ka liang henry ngi haban don ka ta ka dei ben long holistic kemut nadu ki dawai ban penyap kenyang ru gede ben long organic de nakata ka liang ngidang duna fi nakata ka liang ngidei ben kisbo ki dei ben dei ki balong natural organic but ki dawai penyap kenyang ru gede ben dei ki bio pesticides ki te nakata ka liang ngidang duna te yamenta hi tingin nemla ban le ya kata mo Mengkandang ban le syempor, pura kandang syempor hi mo dan rei haba ya keren mat karap karyang pada ban kedat kendiat mo na kene kamat jong organic farming ban ya ketu ka bala ong kini ki fragmented land holding si mo keren kendiat chpang ga jaka ka puta fi namar ba haba keren ya karap karyang ladangim keren chpang ga khendo ka namar ka khendo hi ka dei ka ba kong santam agarap karyang te ladangi pe mo na ka census socio-economic census jong 2011 mo henyo pu henriu na ka shispa jong ki long yeng hanong kendong kimdon ka jaka ka puta fi kimdon long like na ka tu ka nong rim yeng ba ki shong ki sa ken kimdon henrei hinyo po pat na ka shispa ki briu hanong kendong ki im hakarap karyang hang ta fi ka ya clash hinyo pun riu persen kim don jaka ban rap henre hinyo po persen ki rap kumno ki rap la da kim don jaka kawan ra ya kata ke jingkeli kim don jaka henre kumno ki rap ki shimwai ki rap ya ka jaka jong kitu ki badon jaka ki de ki ba kham riu spa ki ba riu spa menta kim rap kumbang akren mene ka ba men kong ki de ki badok ki bam don la do kumoi ki rap te ki badon jaka kim rap ki ai wai no nang kata ka dei shi benta te nang ta ka bai wai kadai ka barembha do kata-kata ka barembha na mar ka jingmi kadai ka beduna bar ka rukom kani ka rukom aiwa ya ki jakande ka ya per na ka wege snong hagaju ka snong ro ki don bun rukom ki don ki basusi do ka pisa fix sam kum to na ka benta ka to khat saspa na ar hajar ne la hajar shisnam rap te la yo lot ya ka to kat ka ba ka kendau ka penmi kadai ka jongki ki don pade dala dei ka por ot ki ya samar siteng bat kitrai ka don bun bha kar kom kan ban aya ka bai wai ken te henrei shubu la da ya samar siteng am unong rap mo ubarap ka ba urap ba ro shisnam henrei ndala ya sambat mar siteng bam san banai henrei banai hang ta fi ka jing e yaki te la da ki don la da ku moi ginem rap shu te ka long ka be do kata te ka sarkar re ban pe ya kene kham tam ban regulate ya kene ka Kerukom aiwai kerukom aiwai te sakawai parru kitu ki bam shimwai kitu ki barap ki bam don jaka ki rap ki ni ki jaka raj lani ki jaka pajba ki bun ha ki ni ki jaka ki badai jong ki ni ki cloud jong ki shnong mo ki jaka rap jong ki shnong ki cloud jong ki shnong ki badai na ka benta jong barok khoj ken ki bun bha te henrei mo kumba ka yai ka por bun ki ni kelas dang duno ki khendet ngut kitu ki briu ki ba kham don bor leni ki nong yalam shnong ki don ki jaka ken kilas dang ban shim no gitu ki jaka ki yasam hapedeng gat to kan ne ki don kita te long kadai ka por bangin pej bangin sumar bangin khmi ken bagini ki jaka ki badai jong ubabun ubalang uban rep ki baduk ki basuk kim dei ken ban kala ki private la kadai kata ni dei ban pej ban man ya kata kenang ba lada ki nong rep kiyo ka jaka ka bas kem ban rap kin don phi ka incentive ban pen bahaya ka to ka jaka ban sumaru ya ka khnang ba kandang sei so man usnam rela da kim long try kan long ka ba e ki hedo kata bakin shim kanu ka lat ban pen bahaya ka jaka kan ti habangi pai pa ka liang ite ba om tang da karep karyang ba ngila ban kentiu ka yok ka ki jaka nang dong ki bun ja ki kam ki ba ngila ban le mo ti hendai mentang ke mangi ihi ke sarkar ka shania teli ha ka ti do yong lani kani ka kom di ki kini ki
kan kiat mo wi ong wine store si ai ko mangi hakapor bakhang do yong ka yo ko jong ka jalaru ka hiar ka duna bha ha kani lockdown bakhang i wine store ka hiar kan san ka yo ko ti ki jing ai jing mut ka ba phi don ban ai ha kani ka por mo ban kan tiu ya ka yo ko om tang na kini ki om tang na ka jing ti do yong bat na kini ki dukan ka jing ka yo ka kot jong ka sarkar ka mot ha ka nakaliang jong ka jing lum khajna ka revenue do yong ba ni ki wine store kham tam na kini te kum ba ka long mentahi ka long ka ba na mar ba prapau persen ki briu ki im hanong kendong bat ngila adap kran na basdang ba ka jing yo ka jing no senyang na ki nong kendong ka don ka dei tang kum ba lai pau persen ka jing mi ka dei ka baduna do kata te ningpong shwa bangin pet ya kane ka jing lum khajna jong ko sarkar kumno bakan kiu i haban pet shwa kumno bak kane ka yo ka kot jong ki breu kan kiu no te ndala poi ha ka kut lat tikin sami hi kini ki boj ki mo te ki breu ro kini ki banang bastat kini ki bala pule reim don kam don jam te kin sa sedang hi ban wat lat ban sengkam sengjam nei ban sengkam sengjam kum no ban kamai la ka jak po te ngi dei ban shna kata ka environment mo conducive environment khnang ba ka ne ka seng ka kanu ka kam ka jam ki seng kan ki golong sustainable kan thrive kan im fi ngi dei ban pe ya kata te kamot ke infrastructure ke dei ban biang fi ke infrastructure ke dei ban biang ha ka snam arajar khat wei to la kham slam menta la jan shpo snam ha ki nong kendong tang san phuwei persen tang jan marshi tang ki yeng ki report ba ka main source of lighting kamut ka jing shai ki yo na ka electricity tang marshi tang re marshi tang ki long yeng hanong kendong jong ka meghalaya nang shong jing dum ki kim yo ka light ka ba biang te kalong ka ba ba kin seng gano ka kam ka jam khnang ba kin la ban pen kiu ya ka jing yo jing kot jong ki mot seng bakery ru mo ban ong da ka ding ru ka ba menta ki por bala sedang shitom ka ding te ki don kam da ki kini ki kor ki bor bathmai ya kata don kam electricity ne ban seng gano fi don kam electricity te nala ndangi pek ya ke infrastructure penbiang ya ke infrastructure haki nong kendong tekan sedang ban kiu ka yo kot nala sedang ke jing kiu nala sedang kiu ka yo ka kot jong ki briu te hang ta ngila ban perkhat ken kumno ka khajana ngila ban pen kiu mo lada ki briu ki long ki badok haduk kata kumno ngen perkhat ya ka khajana dai ti abang ikren pe khawi kalyang kum ki weini kilat mo ka balong ka rural tourism lani ka kam jungo kai pathe ki jaka nong kondong ki kum kita kilat ki ba phi don man ai jumut ba ben kong ai ban kalong kum le menta na du babi ni khang jing pang hi am bakin wan bha gi brio na bar sitom lanu kin wan gi brio na bar ka jala jungi ban wan pe kai ka jala ka jungi ban nang ban ong adu menta don menu bada pan ai definite answer lanu don gi bo ong ba ngila ban play le sin dala poi November December don gi bo ong ba kan simport hadu next year kata ka debate kan don be nam ta gi ki bana gi ban wan hendai ka we ka point ka ba fi ong fi ka long ba habangi crunch pang rural tourism ringkat ber rural tourism ni di ban pe ja ka ha ru kom jong ka eco tourism kamot ba ngidon kam ban promote ki rural areas ki jongi ha ta ka ru kom ba ki bri ki sultanat ban umdei tang ban lek pet kai ye ki jaka nong kondong ki jongi hendrei ban hikai ru ban learn na ki jaka nong kondong ki jongi nama ba rural tourism ko fi ong fi mentan kam dei ba ong ya shilai ka shi kono nong kondong lek min stem pet kai sausan kenta wan phai no katu kam dei rural tourism in a true sense hi kadai one fragment of ecotourism ka bomot ba haba phile chikto ka jaka phida sa achatu na ka benta ka tu ka nisngi haba phi sa achatu nam ta ka tu ka nisngi phi hikai na ka tu ka jaka you learn from that place phi learn phi su thu kumnu ki brio ki ki le ayu ki rep ayu ki don jingri ayu
kiyo income ne ki penlut sha ke ke culture ke jongki ki bam kumno ki im kumno min step ke jongki kolong kumno min sngi min miet kolong kumno kia khana kia pateng ayu min miet kata ke dei ke true form of rural tourism in the platform of ecotourism. Ita ide ijat tourism ya ibang idon kamban promote. Here ke jingkili ke dei kan dia. Very interesting question. Mono ban leit pet ya kata. Ubriu na barte numban bat ngatharai bakat badang don hiniu knyang jingpang ban ngimpat don dawai ban deal ban niu knyang jingpang mahabanai khot hi ubriu na bat. Tingginya le kum do mangi hi ki locals ngi haban iet bat su sarong yala ka jong. Tourism mentahi hapo state ka jongi for many months to come will have to be purely not just domestic tourism, localized tourism. Hakaba if Meghalaya tomorrow becomes COVID free, so at a local level we can do rural tourism in the platform of ecotourism. Lada mangi bro langut kumni ngilek cash kun shunu kon kondong ngim shulek kuntung iwan paino ngisa antu for some time we learn about the place, the people ngiyo jing hikai nang tu and namar bengi sa kham slam ni pelut pisaru kham slam te kalong ka jing em nam ta jong ki kan henai la ngilek mi step ngiwan no men miet kiyo ba tang by get by chips ngim pelut di eru em la ngi sa kham slam ni yo benefit ni pelut khambun makiru kiyo benefit but rural tourism kan ngong if in some states like for example Haryana and Punjab kini ki namang yekan agriculture ngan relate rural tourism and agriculture. Some of the best examples of rural tourism in India, kini examples hakaba ki brief ko sa kini ki farmlands, agricultural lands, ki like pet ba ki brief ki rap kumno hakato ka jaka. Ki rap ayu, ki im kumno, ki penmi kumno, ki market kumno. That is the pure form of rural tourism kabangi ngila aban le. Henry, one very important statistics part hangni ka ya kabangi di masuthu. As per government data, of course kanikala kham slam 2010 data but ngatharai we can still use this data just tambangin suthu ngi kren ayu. As per this government data, the net zone area kambot kajaka hakaba ngirep mo Dr. Pala bangirep te is around 9% only. 9%. Filaban muddo just 9% more. And the total cropped area is only around 12%. Tanaya kren pelat igini ki concepts ngin simbe tang net zone area ijaka hakaba kibri kirap hakashi snam shi sen. Mo very 9%. The average of the northeastern region 17%. Average of northeastern region 17%. Buon phak literature ki thok kum ni ki ong balai ka net zone area and total crop area in Meghalaya kaduna hadu kan ni the page ki literature buon ki literature ki batai kum ni ki ong ba ka rit hadu kan ni nama ba topography so tu ka jong ka Kajaka topography is such jinglong loom is such ba it's very difficult to do agriculture over here. I agree to that. Ngam contest ya kata. And at the same time pan ngam tharai fi bakanet zone area jungi kanduna tang 9%. Na thai darangi persang kinded. There is proper intervention. Ndai ngathrai at least the kumnu 17-18% bani equal but average of northeast borok kawai ngathai kat tu tinggi dei phi bala ban poi bala dangi la ban poi katta then the contribution to the state GDP will not be only 30% which is 9,600 crores. It can be far more than that. Maybe kala ban poi around I don't know 18,000 crores la kham biang em the farmers jungi kala kham hang ta ki ngi kong idang kam su thu phai kan ni phi ong ile rural tourism in the top countries of the world. Rural tourism is ecotourism platform for agriculture. Mo hang ni fi ong rural tourism ngin lek pe ayu ngin lek pe ayu ngin lek learn ayu ngin lek hikai ayu ni tu ki briu. You ramp up your agriculture, develop ya kan dia. Dala develop ya kan ni rural tourism will happen on its own. And habakadon ka agriculture ki bri ki sultanat bansa gitu ki jaka. In Switzerland, you have a small example of rural tourism in Switzerland. Ki sa chigri ki farms. Switzerland very strong in farming, coffee and milk and cheese and wine and all that. Okay, ki sa anto ki pej. Pishna wine kumno, pishna cheese kumno, pipin mi coffee kumno. Okay, kini ki masih jung pi kumno. Kisah antu kita yo, they spend money, they learn. Gitu yo pisa, uni yo benefit, yo learning. He goes back home and kaya ba learn, you apply hapo region la jong. Kata ka di ka bangi ng kamban le. The rural tourism is very good
at a localized level gini la su sarong ni la kajong, which is very good. Tama before that we really need to work on our agriculture. Ngam ong bangi klem le ai mo pe pisu tu bakla ba ong bangi klem le ai no ngila le pun ki ai. Just one small statistics ban pen I bang ngila progress kado kata in 1972-73 in the 70s the total crop area for state jungi kadai around 2 lakh hectares. As of today it is around 3.5 lakh hectares total crop area. Ngila kiu bhaken tangba ngidon kam ban le shu. It's important to do a lot more. Don't come ban le shu. Okay. Tingin ngin mentangin yo sngo ke ege ba I ba arjiling do idon mon ong halor kani ka benta. Unfortunately, the biggest problems our producers have in the state is finding markets for their products. That is the reason why I am a firm proponent of using tourism as a catalyst to drive the state's economy. Tourism brings the market to the people, and it has the capacity to drive all the other sectors, be it agriculture, horticulture, livestock farming, handicrafts, sericulture, and even give an economic reason for the preservation of our physical and cultural environment. However, we have to move away from the conventional model of tourism towards a community-based model of ecotourism for tourism to really work in our state. Efforts are already being made in this direction. We just have to strengthen these efforts and focus a little better to ensure that the results are what we want. Tiyan tung iyo sngo ba I ba arjiling do ru I ban halor kani ka mat ke ba I ba Benjamin Hill ong ba ka ecotourism mo long bulan kamban pandang kentir lan ye ban kentir ka yo ka jong ka jala ka jongi ti habang I phai pa rakwe ka liang kijing kili ba mi kilong gumni hadin kani ka lockdown ni ka jingweng no jo kani ka jing pakhang snong ki e kila klinti ki ba ki briu ki jongi hi kamtam ki samla ki jaka no kandong ki bam don kam don jam kila ban le ban kentir ban nyarap ban no senyang sha ka yo ka jong ka jalahi Dr. Pala we don't even ong gini hoi kani ka jingpang bat kani ka lockdown kumong ong mene ka ayingi ka lat bangin puson ka e ka ba kum ka jelangi don kam bat ka e ka ba ngila ban le knak ban kentiwi ka yo ka kon te ka baning kong hi ban pej ka long ka e bangi don kam nei ka e baki briu ki thiet ka e ka bangi thiet na bar bun ba ki e bat ngiri ban perkhat ke ngila ne ban pen mi ya ki to ha jelala jong kado kha ki jur ki so ngila nem ban pen mi ikito ha jala la jong ngila let's say amdai 100% pura henry bun ki ngila ban le ngila ban ri snyang ban ri siar te ban le ya kane ngi haban le lang bat ka modern technology ngi haban don ka training te kamot ngi don kam ban yai lang kat kum kejuk bamenta hakini kirukom ban ri jingri hakirukom ban rap ban riang ngi hab ban yai lang dena kata kadau ngi don kam ke support ye ki samla bat ye ki briru ki nong rap ke support kumno ban ai ke training bat kumno ban market kumno ban penya yo ye ki ti ba Benjamin ngite ba ka kamriang hi kalong ka spa mo but ni tibru ba ka ICAR ka don ha ka jala meglaya ka jogi te belai bangi mishim kabu pade kum kini ki centers and ni ki institute ki badan ka jala ka jongi bandang to further that that concept and that motive that agenda again fi ka culture jong briu hi idan wi jing ong basuk tanat pha kawan ne ekani kentin agriculture ni ju ya kren untuk yang ka culture ko jong briu hi kedai agri negara kawan agriculture agri kadek yang kedai hi ka culture ko jong henry ngan ong ye phi la ka don makana ka lu ka nuru ka government agency na government research body ha ni ka jalla ka jong kamdum yarap yangi lada mangi hi kum ki briu
ngimlong ki bakloi ban shim ya kini kejat kam I Dr. Pala yang mentan which is very interesting yang piong ki kejat kam yang dok ha mo bat kita ki kejat kam ki ba ngila ban le fi ngila ban le dari manu ban le fi namar ba ha kejing hikai kejungi mentala bun snem ngimda ai importance palat ya agriculture mo hapo sor lili ti umdon bakran agriculture shu hi hapo kinong kondong ki khna ru kim kwa hi ya kata ka agriculture kim kwa shu nama ki bagi me ki kpa ki suffer ru kat ne kwa shu hi dai kini ka agriculture ngin le no da ko wei pat ki kimi ki kpa ru kim kwa ni ki khun bikin le agriculture ki kwa bikin le no da ki wei pat ki chat kam fi ti ka shong hangi kum ki brio langi long ne em ki bakloi bangin shim ya kini ka kenti ka ya kini ka lat ka bala ai hangi khamtam mentar bo udon uni khnyang jingpang ngiyo por pha shi bon hapeng kini ka lockdown ban perkhan bangin le kumnu nang ne sakmat kini ki di ki wein ki lat kumbong I Dr. Pala mentan ni hatong I kloi ne em ban le ya kini but fi ka suk bha mon ong mo ri dok ha thong uni pen mi utai mo thong so pen mi sentio suk ba ban ong hering di masu thu ba agriculture farming as a whole is a specialized activity pi phale farming hanga ngamnumla nama belai is a specialized activity pi di bandon knowledge pi di bandon skill pi di bandon ka attitude towards that the pimdon kita numla menurut banla banirap ye pi bapin da pisah kan do ye pi pinumla ban penlongkam ya kata da ka research body any research body ka information ye pi ba pi ha ban le kum dia da pimdon hi ka to skill ka knowledge na dia ka numla ba ka ban long ka ban sai so te kalong very important ba mangi hi kum gi bring ngin pet ken langi la ne em bangin shim pat ye kene ka chat kam kani ka de ko opportunity menta ko si ong ba namar ba sorry abangi bon menta ki khna la li passion kan dong em kade ka la di kim ta ban shong ban perkhat ban puson atau kani ka dei mo ko we ka lat ha ka bang ala ban besai la dia im jak po ban ka yin ka stem ko jonga ot ka dei to I ngan le I halor kani then hang ni kan ICAR and all the other research bodies in agriculture and farming they come into the picture and kini government agencies and government body like ngidon ka Meghalaya Institute of Entrepreneurship ngidon ka Meghalaya State Skills Development Agency ngidon ka Basin Meghalaya Basin Development Authority kini kin one part ban I training capacity building ban yarap yaki in all ways khnamba kila ban shim kini ki jat kam khnamba kila ban perkhat thamai pan beyond this lockdown beyond uni khnyang jingpang ngila ban le da kumnu pat bangin im jakpo te kumni kumangi ong hi namal ba hadu mentati kumi Dr. Palai ong ne bangidang haban shim na shabar mo ngidang haban thiet kumi ka do kha ni ki wi chur u khaw ina shabar na shabar jong jalla te shubu lada kini ki jalla ki kan poi ko po kirnga te kum ngimiap thangan mangi namal kum mangi I menta ka perthai ka long kum ni mo kan kajing ya jong ni COVID-19 tep la no kan kot te pitharai ka miglaya ka la ban im ka la ban yang la ki jong ki jat because hadu menta tingi tep ba miglaya itself kadang long dependent on the other states te nalor kini ki pi ong ni ki do kha ki do ki jing thiet ki ma ki matana shabar ki jala dan ki lat pat ba ka miglaya ka la ban long self sustain kala ban yeng hala ki jong ki chat ki don bun hi ki ai mo tang ba kini ban ong wood marsun kut ka lockdown te long ka ba ka long ka ba hi ban le wood shubu on a long term mo basis kani ka jinglong go sun banang hajala jungi ka biang bahana ka bentaki pharmaceutical industries la ban wan rai kitu kumbale hasikim la ban wan rai kitu long kam hadian ni la ban le kitu te na lor kini ki kamriang te long kumbanga ngan ban biang mo ladangi pe ya kini ki nong rap sha ki ri ki bala sha ki ri ki bala long developed mo te shubu ni la ban compare le de ya ka jela jungi long haga jinglong ka jaka ga jinglong lum mo le se kum ka Japan e kum to hi mano barap kim dai ki baduk bat kim dai ki ni ki bom don jing nang jing start fi de ki bru ki badon jing nang jing start lada ngi la ban yalam ye ki samla jungi long don kam ban plam ba ka ni ne lada ngi la ban yalam ki samla jungi ki bala don jing nang jing start ki
buan bah ki bala nang la start hanong kendong mo ki bala long expose kan dia ka rap karyang ya lam ya ki shukitu ki jaka ken pen I kumno ki rap kumno ki ri jing ri kumno ki le te kan nem long ka ba long ya ki ban perkhat ken da ki la yo I kumno ki le nai te namar menta ki shupek ki yo I ki mi kpa kum ba ong I ba ban ki pe ki mi kpa ki jinjar hadu kat no ki nong rap jongi te ki ru kim kwa ki mi kpa ru kim kwa ki khod bakin le henry la da ki yo I ki don kata ka exposure mo ki yo I shabar ki le kum no te long ngila te ban sedang kanang ban pendon kam bahaya kene ka mariang ka bau bleu la ai ngi I Dr. Pala ila ben rabi ong ba ngila ban pai shukum ki we ki jai kam kum pharmaceutical mo wi ong ti nalo kata kidang don shu de ki we la ki ba ngila ban ki ba ka jelahi kala ba kan yeng la phi on la kalyang jong jella bon ki we ka ba jella kala ban le mo ngila ban don kini ki micro enterprises ki small enterprises ki medium enterprises ki ba bon ki ba long agro base fi nga kwa pa bangin develop kini ki agro base industries dan bagi agro base industries pan mereka yang gitu bahaya ki ba penjot ka mariang ba jongi ki agro base industries and a micro small and medium size kan agro base industries fi namangan syong fi kong ai nga ka agriculture hapo state ka jongi bakan long community and kani ka jing ui ka wan da ka bangi pej ya ki pat kiri ka perthai ki le kumlo ya ka agriculture ka jongki at the lowest level kodan sustenance agriculture ha ba ngile agriculture tang banya bam miladi bangin bangila hun second level kalau ba we go beyond that but ngi perkhat kumno bangin market ikinge khana bangin yo profits khana bangin jakpo da ka bangi thiet ki pat ki jatiar ngin long profitable at the higher level banya kata pan level number 3 reba you have kini agricultural processing plants te como for example ni process you slasha ni gibon ki brand slasha mentah posti ju coffee ru ni dan processing then the higher level than that kedai agro based industries kan agro based industries and even higher than that ladang ila ala ban le saya kata agro based industries then ngila ban shalan pa igitiar ki jungi export sekui part ki state but sabar ke riru mri tang hapo po India sabar ke riru 5 levels are there he ngidon menta as of now kaba bun hi ngidon hapo level number 2 no we have cross 1 ngamnum ong ngidon hapo 1 ngila cross you 1 ngidon hapo level number 2 hakaba ngila sedang bani iba ngideban produce khambon khambangin long profitable ngila ban dia ngila ban don kajing im ko khampa mrei ngidang don kam ban ya so 3 more levels and the other 2 levels kilong very very important processing but ko ge ke agro base fi on kinu part ki we ki jat kam ke bang ngila ban le fi ko ai ban it's not like bang shu ong be kinu part ki we ki jat kam ki wala amal le for example nga to ni chna ko we nuclear reactor over here is it possible no not possible ting ha ban pen kinu ki jat kam ki be dei but ki khna ki jom ka skill set ka ba ka mikhalaya ka don ka resources ka weather ka climate ya ka ba ka mikhalaya ka don ni haban plan as per our strength mo our ke ka bang don ka resources ni plan as per that our strength is still agriculture ni kren tourism but tourism will die a slow death without agriculture mo ini masuthu bahaya kata ma the future of tourism ni kadai ecotourism on the platform of rural tourism mo it's very important that we understand that the kiwei pat kijat kam de ki agro based industries fi you tu dok ha into agro based industry fi ustasha coffee ngila le mta agro based industry yekini ki kijat kha yong manage for Gentle Hills mo Dr. Pala yung very very nice example yung du khao sao mo agro based industry you brand it properly kan kumban shu ban mo halor kata kung usen sar ni shalan yu usen sar shabar ka jella henry kumba shu pombai kum to shute bali bomdon ka value addition bante yu to ban penlong yu ready made te khnang ban shu di bai kum to khnang ban la ban di bai du wala long ready made katu kan ai kam ai jam bat katu kan kham ai doru yakinong rap kum kito kan henry spom shu ki lawan ki trok ket bai kum to ti ka gini ka ji ka
kalong ka ba sngutenat mo ban ringim dan kapor jongi kalong ka beduna ta kadaw ngin haban ya pendep noi gini jing keren ke jongi bat ban chupen kut no ngi layo sngo halor kini jing ai jing mut jongi panels ke jongi ki ong ba ka kapor la dehi ngi bangin nang penslori ki kena samlaya jongi namar kummentahi kani ka COVID-19 kani ka klam COVID-19 ka lokung ka blessing in disguise mola ni ka ailat ki kena samlaya jongi bagin nang perkat puson kumno bakin kin trei ki we bagi kam ki bala ban ki ba ki la bakin yang hala ki jong ki chala jong te palong la yesno shibun kum kini jaj jing ai jing mut kum i doktor palai yong ki pharmaceutical kum i ba ben yong ba ngila ban shania ha ki micro industries agro based industries bagum ta terma te shwa bangan pen ko dia ni ga jing keren ke jongi gwa ban ai ku blai biang sha ni ki panels ki jongi iba ben be doktor pala ke jing la jong pi ban ya dan ben ta ban ngi ban ya ban ai ki ni gi ban ya sam gi jing simbo jong kha jong pi ma ge la ban yarap ki phun sam la ge jongi bat kum nur ban la ban clear ka yo akot ke jongi te palok atung la poch bakot jong ni ka program ke jongi hadu bangin ya poi ben pi la shim te yo ka jo ko por ka jo channel ku blai pi baro